ïoh ri ong kane ka sorkar, kane ka sorkar kaba bamsap tam la baroh. Te kaei kaba phi kwah ban kyntu ïa ki paidbah khnang ba kane ka jingbamsap, kane ka jingbuh ïa ki paidbah kan ym wan biang sa shisien ha ka jylla. Phi u Pope Francis, u Pope jong ka Balang Roman Catholic mynta u ong ba corruption is always paid by the poor. Ba ïa ka dor jong ka jingbamsap la siew noh da ki briew ba duk. Kaba mut ba lada jur, jur ka bamsap, kan jur ka duk ka kyrduh ha ka jylla. Kata ka dei kaba shisha. Namar balei ngan ïathuh, ka state government ka jong ngi, mo, ha jaka ba kan teh lakam ïa ka jingshalan dewïong tu khnang ba ka revenue jong ka jylla kan kiew, kam leh mynta, ka shu hun katu kaba jingïoh ba sha ka jingïoh share. Te haba kut ka state government kam don tang tulop ïa ki nonghikai, phah shong ha madan. Ïohi, kam don tang ban shna kawei ka hospital kaba biang. Mynta lada pang cancer u Khasi jong ngi hap leit sha Guwahati, ka jinglut kaba 4-5 lak. 50 snem ngim don, ngim don tang ka state university kaba biang. Mynta ïa state university don tang shynrong. Te at the end of the day ma ngi ngi hap leit pule shabar. Ngi hap ban siew extra. Ai nuksa i kot MBOSE, iba mynshuwa hapoh dang leit skul nga la phi mo. I don ki kot NCERT. Ynda la nga shim ki kot jong u hynmen, u hynmen u shim ki kot jong ki kñi. Ym donkam ban thied kot. La thied uwei la pule lang. Mynta man snem ka la thied kot. Mano ba siew ïa ka jingbamsap? Haba kut dei ma ngi ba siew ïa ka jingbamsap. Ym dei tang kata, ngi dei ban klet ka long ba ma ngi paidbah ruh ngi ai ïa kata ka pisa sha ka sorkar ba kan synshar halor jong ngi. Ka tax ngi siew, ma nga ma phi ngi siew, ka GST baroh ki tax ngi siew, like no income tax kumba long mynta, hynrei baroh ki tax ngi siew. Ngi la kheiñ kai uwei pa uwei u briew. U siew ym duna ïa ka 80,000 ruh 1 lak shi snem. Ka tax sha ka sorkar. Te lada na ka umsyep ka jong nga ka jong phi, yn bam noh kawei u ar ngut uba don ha ka bor, yn sngewdei sha. Ngi dang ha kine ki sngi kaei kaba pynpang lut ïa ngi ka long ba ban ïohi ba ka don ka jingkynnoh bamsap wat ïa ka COVID fund. Ha ka por COVID phi ruh phi kynmaw, nga ruh kynmaw. Ka jia ïa baroh ngi shong hi. Duh kam duh jam, don ki ïing ki bym don shuh tang ka ja ban bam. Kitu ki bahaïing kiba la khlad. Tang ban peit ïa ka met ruh ym lah peit shuh. Ngi kynmaw kaei ba jia ïa Doctor Sailo Pule. Ngi sngewsynei, ngi pang lut haduh mynta ban kynmaw. Ha ita i por dang don nangtu, phi dang lah ban don. Ka jaitbynriew, ka jylla, ka pyrthei baroh kawei ka ïam pang lut. Ki don ki briew kumba hapoh Italy phi ïohi mo, ki bret noh tu ka pisa, ki ong kam myntoi kane lada ngim ïoh ïa ka khiah. Ha Meghalaya pat lada ka dei kaba shisha ba ka don ka scam ha ka COVID, lada ha ka por khlam ki minister ki dang tuh, nga tharai de ha u briew te la eh phi ban map, U Blei te u map ne um map ngim tip ïa kata, hynrei ha u briew te ka la eh. Te kane ka jingbamsap ka dei u thymmei jong ki jingsniew baroh. Kin shim na ki paidbah na ha 5 snem, 500 klur, 600 klur, kin ai 10,000, 20,000 shuwa election, kin ai shi bitor, ar bitor, kin ai iwei kombor, ar, lai tylli ki shamoit, saw, san tylli ki pliang, iwei i hooker. Mo, te lada ma ngi kum ki paidbah ngim nud ban kren pyrshah ïa ka bamsap bapong, bad ngi dang ïa jied hi da ka jingïaïoh sbai. Ngi hap ban ong ba u briew uba bamsap lane ki paidbah kiba bamsap kin pynmih ïa ki nongsynshar kiba bamsap. Lada ngi la lah ban kiar na kane ka jingïoh mynta, ngin jied da ki mat ki jura, ngin jied da ka jingtip briew tip Blei, ngin jied da ka jingkhuid, ngin ïoh ïa ka jingkhuid kaba kham bun shah. Ngin ïoh ïa ka development kaba kham bun shah. Ngin ïoh ka sorkar kaba ym don ka jingshah pharep bamsap bampong. Te ngi khmih lynti ba ki paidbah jong ngi kin sngewthuh ïa kane, kumba phi la mad ïa ki jingeh jingjynjar lyngba kine ki snem kiba la leit. Te ba phin sngewthuh mynta, namar lada phim sngewthuh mynta, phi ïoh mynta 10,000, ka bamsap kaban mih ka dei 100 klur, 200 klur. Te haba kut ngin hap bteng ka leit sumar shabar, ngin hap bteng ka leit pule shabar, ngin hap bteng ka ïaid ïa kine ki surok kiba ym don rong, ngin hap bteng ka jingbym ïoh ïa ki development kiba pher bapher, namar balei ïa ka bhah jong paidbah la shim noh da katto katne ngut ki briew kiba don ka bor. Kawei kaba ngim dei ban klet, ngi la kren ïa kine ha ki jingïalang paidbah ka long ba lada ngi phai kine ki 5 snem kiba la dep, ki la don shibun ki jingshah kynnoh bamsap. Phi, kumba ong hi ka ktien ba kan ym don tdem lada ym don ka dien. Ka mut ba ka don ei ei sha lyndet, ki don ki jingshisha. Bad kum ban shu ai nuksa ruh ïa ki paidbah khnang ba kin sngewthuh ka long ba imat wat u ksuid ruh la ijli ka jingbamsap jong kane ka term kaba la dep. Ngi shu kwah ban pynkynmaw ïa phi ba ka sorkar ka la shna ïa ka bypass ïa jong ka Shillong ban ïaid na Shillong bypass. Ha u snem 2020 kata ka jingkieng ba ïaid napoh Shillong bypass ka la orpait. Balei ba orpait, ngi tip baroh balei ba orpait. Ka jingkieng kaba lah ban kit 40 ton la pynkit 60 ton. Ïa u dewïong lane ïa kino kino ki jingkieng. Ha kajuh ka jaka la shna sa ïa kawei ka jingkieng, ka Bailey Bridge ki ong, ban shna da ka nar. Tang hadien ar taïew ba u myntri, u symbud myntri rangbah u la leit pynpait snep kor ban plie ïa kata ka jingkieng. Kata kajuh ka jingkieng kaba la pynlut da ki phew klur ka la orpait, ym long shuh ban ïaid kali. Mynta ka sorkar ka leh kumno, ka la hap ban shna sa kawei ka jingkieng ha kajuh ka jaka. Ka mut ba tang hapoh dwar ksuid, ka lynti kaba ïaid ksuid, lane ka jingkhang jong ksuid, ksuid ba la ijli ïa ka kam bamsap ka jong ki u la sdang ban pynpait. Artylli jingkieng ïa kaba lai ngam tip un leh kumno hadien ba la plie ïa ka. Te kine kiei kiei ki dak jong kata ka jingpyni ka jingbamsap. Namar ki jingkieng, kumba nga ong ïa phi, ka jingkieng kaba lah ban kit 20 ton la pynkit 40 ton, la pynkit 60 ton. Kim lah shan shuh. Te ka long ruh kaei kaei ka jingpynsyrwa kai ïa ka pisa jong paidbah. Haba kut ban shna ïa kita ki lai tylli ki jingkieng shim pisa na ei? Napoh ka pla tyngka jong sorkar kaba dei hi ka pisa jong paidbah. Te nga sngew ban ong lane ngi kum ka seng ngi kwah ban pynkynmaw ïa ki paidbah khamtam eh ki dkhot jong ka jaitbynriew ka long ba phin pynshong nongrim ïa kiei kiba la jia kine ki san snem kiba la dep. Lada phi kwah shisha kita ki jingbamsap kiba la jia kine ki san snem ba la dep, phim dei ban klet ïa ka Saubhagya scheme ha kaba la inflate ïa ka dor kumba 149 klur. Ïa ka smart meter kiba dei ban thied 4000 la thied ïa ka dor 10,000. Ka jinghap jong u dum hapoh assembly, hap u dum uba 20 klur, hap shna biang sa shisien sa 20 klur, hap pynlut biang. Ka ISBT hapoh Mawïong mar shen plie la orpait. Kine ki dei ki dak kiba pyni ba ka don shisha kata ka jingbamsap ha kane ka sorkar ba la dep. Te lada phi kwah ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh ha kine ki san snem ki ban sa wan, nga sngew ba phi hap ban pyrkhat bha ïa kiba kum kino ki briew kin jied ban shong hapoh ïing dorbar thaw aiñ ban ïalam ïa ka sorkar bad ïa kaba kum kano ka party kaban ïalam ïa ka sorkar. Kata ka dei ka jingkyntu na ka liang ka jong ngi ki paidbah. Ngi sngewbha shisha ban pynkut ïa kane ka interview ka jong ngi mo, ka long ka jingkren kaba shai bad ka jingthmu ka jong ngi ka long ba ngim dei ba ngin ïarap, ngin canvass ïano ïano, ne ka long ba thik ban pynsngewthuh ïa ki paidbah khnang ba kum ka jylla, kum ka ri bad ka jaitbynriew ngin ïoh ïa ki nongmihkhmat kiba don shisha ka jingkitkhlieh bad khamtam eh kumba la kren kine ki nongïalam mynta ba ngin ïoh ïa ki nongïalam kiba shlur, kiba nud ban ïeng na ka bynta ka hok jong ki paidbah bad khamtam eh kiba nud ban ïeng na ka bynta ka hok jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te lehse ngin, lada nga kyntu ïa ki paidbah phin ïa sngap, phin shu nongrim ïa kaei kaba kine ki nongïalam ki ong bad kata kaba phi lah ban leh, ba phi lah ban jubab ka long dei tang ha ka shibut ka jong phi kum uwei pa uwei u nongthep vote jong kane ka jylla ka jong ngi. Bad ngi ngeit skhem ruh ba phin ïa pynshong nongrim, pyrkhat bha ïa kaei kaba ki la ong, ba ngin ym shu ïa kmen toh hoh ïa kata ka ïoh ei, kata ka bam ei ha kine ki khyndiat sngi ki ban sa long ka jingïathep vote. Bad ngi ngeit skhem ruh ba kane ka jingkren jong ngi ka long ka jingïarap ban pynsngewthuh ïa baroh ki paidbah na shnong jong ka jylla ka jong ngi khnang ba ngin ïoh, la ka wan kano kano ka party ha ka sorkar ruh, hynrei ngin ïoh ïa ki nongmihkhmat kiba shlur, kumba la ong mynne, kiba don ka jingkam kaba khuid bad khamtam eh kiba peit na ka bynta ka jingdonkam jong u luk u lak, u rit u ria, u duk u suk jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Te khublei shibun ïa phi baroh ki paidbah kiba la peit. Lada ngi sa donkam ba ngin ïa kynduh biang ïa kine ki nongïalam da kiwei pat ki mat kiba kham kongsan, lehse ngin sa wan ban ïa kynduh biang bad phi. Te khublei shibun ïa phi baroh.